Ki mat puson jong ka sngi U Trai la ïa kaba 21. Ka ktien U Blei ha kane ka sngi ka pynshai ha ngi shaphang ka jinghikai jong U Jisu, kaba ju ïai pynkyndit bad ïai ktik mynsiem ïa ngi na kawei ka por sha kawei pat. Ka pyni ruh ha ngi kumno ngi dei ban jied bad im na ka bynta U Khrist bad ka mon bakhuid jong U Blei. To ngin pyrshang ban sngewthuh kham jylliew shuh shuh lyngba kine ki mat puson harum. Ka mat puson kaba nyngkong. Ka jinghikai jong U Khrist ka pynkyndit ne em ïa ngi? Ha ka jinghikai jong U Jisu barabor, ngi ïohi ïa ki kyntien kiba u kren ki long shisha kiba eh bad kiba dung ïa ki mynsiem jong kito kiba sngap ïa u. U kren beit ïa kaei kaei kaba dei ban kren, bad u kdew ruh ïa ka jingeh jingjynjar kiba hap ban mad. Namar ngim shym shisien ruh ba un pynthaba ïa ki synran jong u ïa kata ka lynti kaba suk ba saiñ bad ïoh laitluid, ne kata ka lynti kaba ïahap ïa ka jingpyrkhat jong ki. Kumta kane ka jinghikai jong u ka dawa ïa ki ban ïaid ha ka lynti ba thymmai. Kane ruh ngi ïohi ha ka balang jong ngi ba don katto katne kiba kwah ba ka balang ka donkam ban don ka jingkylla ha katto katne ki jinghikai, namar ki pyrkhat ba ki long kiba eh ne kiba la rim palat. Hynrei kumba ngi ïohi, ka balang da ka jingshlur ka ïaid shakhmat ban pynbna ïa ka jingshisha. U Jisu Khrist ha kane ka sngi u buh ha khmat jong ngi ïa kane ka jingkylli. Hato kane ka jinghikai jong nga ka pynkyndit ïa phi? Hato phi ruh phi kwah leit noh ne ban ïeh noh ïa nga? Kumta ha kane ka sngi ka ktien U Blei ka kwah ïa nga ïa phi ban long kiba kohnguh ha ka jinghikai jong ka balang, bad ban sakhi ïa ka jingngeit ha ka jingim jong ngi. Wat la hateng hateng ngi hap ban shah kyntait ne shah beiñ shah khoh ha ki marjan marpa ne ki paralok ki parajor. Da kine ka jingkylli jong u, ïa ngi la maham ban ym leit sha ka jingim jong ka pop. Hynrei u khot ïa ngi ban pdiang ïa ka diengphna kaba ngi hap ban kit man la ka sngi, da kaba ngi bret noh ïa ka jingsarong bad ka jingkhawai myntoi shimet. Ka mat puson kaba ar. Kaei kaba ngi dei ban leh? Haba ki nongbud jong u ki la phet noh namar kim shym la sngewthuh ïa ka jinghikai jong u halor ka Eukharist, U Jisu u khlem khot biang ïa ki bad um shym la pyrshang hi ruh ban pynsngewthuh ïa ki kyntien kiba u la kren shaphang ka jingbam kaba neh junom. U la ailad ïa ki ba kin leit la ka lynti ha la ka mon ba laitluid. Hynrei ngi ïohi pynban ba u phai sha ki 12 ngut ki synran jong u bad u kylli ïa ki, hato phi ruh phi kwah ban leit noh? Kane ka jingkylli ka lah ban long ïa ngi ruh ha kine ki sngi ba mynta. Ngi lah ruh ban kylli ïa lade da kine ki kyntien. Hato ngi kwah ban ïeh noh ïa U Jisu namar ki ktien jong u ki long kiba eh ban sngewthuh bad ban leh? Bad kumjuh ruh namar ban im ha ka lynti ka jingshisha ka long kaba jynjar sat. Hato nga don ka jingngeit bad ha u bad ka bor jong u? Hato nga ai jaka ïa U Blei ban long uta U Blei ka jingim jong ngi? Ma nga bad ma phi, bun sien ngi la lyndet na U Trai bad ngi la ïaid ha la ki lynti bad ka jingkwah jong ngi kiba pynjngai na u bad ka lynti jong u. Hynrei mynta ïa ngi la khot biang ban jan sha u bad ban long kiba shaniah ha u bad ngin jubab da ka jingshida. Ko Trai, ngim shym la sngewthuh ïa kaei kaba ngi la leh bad shano ko Trai ngin leit. Ha kane ka juk ba bun ka jingpynshoi bad ka jingïaleh, bad ban shem ba me long ka ktien kaba ai jingim bymjukut bad ba ngin jied tang ïa me hi. Ka mat puson kaba lai. Ka kamram jong ngi ki nongbud jong U Jisu. Ha ka jingpule kaba nyngkong, u Joshua hadien ba u la sngewthuh ïa ka mon U Blei bad ïa kaei kaba U Blei u la leh na ka bynta jong u, u la rai rangbah da kaba ong, nga ïa lade te bad ka ïing ka sem jong nga ngin shakri tang ïa U Trai. Haba ki briew ki la sngewthuh ïa ka jingkren jong u Joshua, ma ki ruh ki la rai ban ïeh noh ïa ka jingmane blei thaw bad ban shakri noh tang ïa U Blei, uba la leh bad pyni da ki kam bakhraw ha ka pateng bynriew jong ki. Ha kajuh ka rukom u Petros haba u ïohi ba kiwei ki la phet noh na ka jingshakri ïa U Trai, ma u da ka jingshlur bad ka jingshemphang jong u ïa U Jisu kum uta u nongai jingim, u la phla wat la kiwei ki la artatien, namar u la sngewthuh ïa kaei kaba U Jisu u la hikai, ba ma u u dei u kpu uba ai jingim. Bad kumta u la ong ba ma u bad ki paralok jong u kin bud beit tang ïa u, namar ki kambah kiba u la leh ha ka jingim jong ki. Mynta khlem pep, ka ktien U Blei ka kwah ïa ngi bad ka ïing ka sem jong ngi ban bud ïa U Trai bad ka jinghikai jong u. Wat la ngi la shem ba ka jinglong Khristan ka la sdang ban jynjar, ki jingeh ba ngi hap ban ïakynduh, ki jingpynshoi ba bun ha khmat jong ngi, hynrei tang kawei ngi dei ban rai bad ban tip ba dei tang ha U Jisu ba ngin shem ïa ka jingsuk bad ka jingïeit ba janai kaba ngi khmih lynti bad kaban wanrah ïa ka jingim bymjukut. To ngin ïa duwai ba U Jisu Khrist un long shisha uta u paralok uba ngi lah ban shaniah bad uba ïai synran ïa ngi hapdeng ki jingeh jingjynjar. Ngi duwai ruh ba ngin long kita ki Khristan kiba sngewthuh ïa ka mon U Blei bad kiba kloi ban bud tang ïa u hi. Ai ba ka ïing ka sem jong ngi kan long kaba ïatreilang bad kaba kloi ban pyndem ha ka mon U Blei wat hapdeng ki jingeh ba bun. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.